Kulai pi baro sai simpat kemit usu kemen yipi baro kiba pek baha ia kini ka YouTube sana jonga kiba kersan bahai kini ki YouTube sana jonga bat kiba persyak bahai kini ki YouTube sana jonga ti kijing pulie menta kemit kadina ka kitab jing job na kalnong ka banyo ti bun ki kiba keren mo nga penpau ya ka ba sngau ha kajing im ko jonga bat ya kalanti kaba kumno uble upniat ya kejing im kejonga ba malaka singi ngam sungtu ra teng ngasngo ba ngadon sakawai pat kejaka bat teng ngasngo kumbang abiang teng ngasngo kumbang abi teng ngasngo kumba adap jing kemen teng ngasngo ba ngasngau si palan tien ong kumno kejing long brio namar ba mlalaj na kata namar sisien ba lakha perthei lakha ban jinjar amdei lakha ban suk lakha ban jinjar namar kejing jinjar kalong ben nak bentak kado nak bentak mensim ti bunsin pede kejing jinjar ka ba nak bentak kado kibriu jungi ki pensiong nong rimpan kum ka jong ka bensi ti kado kala ban jenjar handrei ka mensiem kapalei tang ladangi phasi uble handrei amdan hiru mano pan lada uyo aram kado ru handrei ka mensiem pan kampale ka mensiem pan kamdon jing hun jing su tiet mentoy ayu lada kado kasum handrei ka mensiem kamsuk Dina takadaw ba kabhaba nga jenjar kado kamansim pat kapalay banya kaba kamansim kampalay handrei kado kasum ti kamdon jingmut ti kabhaba ladang abam tang kaja ujhurru haba kamansim kapalay kakamen ngasyong hayini yeng serdap ru yeng pay yeng jot ru habang ngidap da kajing suk kajing kemen da bam tang da kajaba kamlu ru kabiang hi bania kababam da kado bang bania kababam da kajing bambang babunjat handrei ngimyo jing suk pan hakaman si tiade na takadaw ba ki barok ki balaja kajing im jonga nadu nang khatsan snem hadu kat kini ba hadu mentamo kene kejing karta jonga handrei ngai pu samber kiebet namar ba bunsin kibrio kila ban kerkok rumo handrei ngapat ya kata kejing keren kibrio ngam simla perkhat ra ngaperkhat pat i kejing le la dia ngaperkhat pat i kejing jaya la dia namar ngaperkhat ya la dia yo ngakum le bakla hang ni hang tai yo ba ublei ubitar yanga yo ba ublei uisi yanga yo ba ublei skap chu jing duai jonga ngaperkhat ya kata om ye jing keren jong kibri handrei bon hang ni kikwa teng kibisar kikwa ba nganriam kumta bangan le kumta ngam simla perkhat ri kata baro handrei namar balei balada ngariam kumno ru ngapat ngam simla perkhat te kata ngam simla perkhat ya kata karyam ka bet ya pisai kata ka ngam simla perkhat ya kata ngam simla skotho hiru ya kata ka jingkran jong kibriuru balai ki kran kumtar ki mot kumno ru ngam skotho namar balai ngam simla perkhat ikita ki boro kinang mot dan kiba perkhat mo ba lada ngatrei ngasarnyut ki perkhat bangang sngosi ngam simla sngosi ra dan baki ba perkhat bangakit daju ngasngosi ngajenjar thrai handrei amdei ra kumta dan bangatrei kikam ba bun jaj handrei ngam sim la sngosi bat ngam simla kuslai ngam simla sngo kumno ya la dia handrei ngatrei bet da kajing kemen ya kano ka kam bro handrei hadu metapat kan ong ipi
ngadang long kum nehi bat hakapur banganang trei hasnong baro ki ya ong ba ni mete metre sistem kan ne mestemen kloy handrei hadu mentarung am sim las ngau temen ra lang trei bun kam bat ngai pu samro kibe ya kejing kran jung kibrio balai kalong kum ne bat ngam sim la ban ngau thu gede na takadaw ba kai baro ka ba ublei ulie ni haban su pediang ben ni haban su hun ben gede katahi ke jinglong ka ba pen sungob hai nga namar nga su hun ben nga hun ben yela del da long ko nomor nga hun ben kata kade ke jinglong ke jonga ti nga su kwa ban su pasat jingmut kidong ki ba kwa ban but kamut kamdei kata ka jingle jubur kabala ban penhun yangi kamdon jingmut kadai tang ka jing yesha hi bat ban suhun bet hala katre ka kata bat ban suhun bet hala ijing yo bat ban suhun bet ya ka ek ba ublei penya kata kare ba na ko ban ong fi bro handrei menta kidon pa babun ki ba ong bat bakano har harukom handrei ngala ban reply handrei kamdon jibut ya ngabang reply ngakwa ban penpai nia handrei kamdon jingmut ya ngabang penpai nia ti dena takadaw ba pi ki ba kersan bahai ka youtube sunal jonga ba pi ki ba yo jingmut na ka ka ba ngakran ngakana to yai perkhat to yai person tu pha se ublei nadu kamen sim ka donut la jong ka jong pi khanang ba ublei hi unsawan hi ka jing im jong pi ru kumbalong yanga kumni ban suhun haladia bat kan ma be tangi ublei tikan salong ru ya pi la sya li singi namar kamdon ka hangkani perthai bangingin ya keren syapang kata ka jing jat ben riu syapang kata ka jing ya tali syapang amdan hangno ru jing tali ngan ong pi ka jing ya tali kadon be tang haublei kata ka jing ya kaba nadu kamen sim ka donut ru ka syong tang haublei bat hang ni boro khoj kadai tang ka jing ya lam bakla para brio amdan re kaba ngila ban penia pher har rukom kadai tang ka jing ya lam bakla para brio namar baro hi ngiwan na ka hi kaba ublei hi kumbala tho kumbala bha abanta kamut ngiwan na ju hi ndangin li phai ru ngli phai se ju hi kumba latep ya muslim u hindu u kristan u phareng lani u negro lani u uno u brio bar khoj ba perthai u brio ba sa khlaw nu ba sa haying kumba ka jing im bat ka jing yap ka jungi kalong yabaro kum taru lara de yano ru kan le kum ju hi handrei ka jing batai start bat ka jing kwa banyalam bakla para brio kamut ka jing bom la ban pensai bat ka jing kwan mentoy ka bakwa ban yabun pat bat ka bakwa ban yalam bakla ban penki thma lani ban wara ki jing ya kaja ki ba har harukom kadai tang ka mansim ka bom hun kadai tang ka mansim ka bom nget ya ublei bat kadai tang ka mansim hi ka bakwan lalot bat ka mansim ka balong ar setap kamut katahi kadai ka ba penmi har harukom ki jat ktin ki ba bun jat bun rukom handrei jar ki ba phai se ublei kamut onnom don jing pher da pisong bat no ru phin hun bet da pisong ha kata kari muslim ru phin biang bet da pisong ha kata kari hindu ru phin biang bet da pisong ha kata kari jung kristan phin biang bet handrei tang ha kani ke jat ben riu jungi tang ha kani ke jaka kanom don jing suk ngon ong pi onom don jing suk ra ha kani ke jaka jungi non don jing suk ra lamda nginget tang ya ublei lamda nginget tang ha ublei hi hang ta hi ke man sim jungi kan suk an palei handrei lada manta kin ong bangi nget yo jisu handrei ki kelet pat ya ublei ukpa kataru kalong len oi namar ka jingsha elam bakla hang ni kalong bet baki nget tang ya ukhun ki kelet no ya ukpa
uji suru udai uba ukon jong ublay balapha hidu ublay Muhammad ru de kon jong ublay uram ru de kon jong ublay barokhot ubudha de kon jong ublay mangar ru de kon jong ublay mapiru de kon jong ublay te henry balay pan hangni pan ban long kristan kamut kadai bet ban pensit brio ban long kristan kamut ban de ban shun brio ban long kristan kamut de ban shun muslim ban long kristan kamut de ban shun hindu ban long kristan kamut de ban thahuriura ban long kristan kamut kadai bet bangenom kongo ika bible ban long kristan kamut hangni kadong ban persya ya ki bapulia bible ban long kristan hangni kalong bet ban persya ya ki an ka bible Daina kata-kata ba nginom la hiru wat mudur hiru kajing teli wat perkhat hiru kata kajing teli wat ju perkhat hiru ya kata kajing ijat benrio kat banang mi hinar yang sentur ban ong bet bang ijri ijat benrio kat tahingan soong ipi ba kanom don kajing teli dali leiru kiwe kita benrio kumjukuran kumakaran kini brio hang ni ki Hindu ki Muslim kumjukuran kumta ban ijri ijat benrio kit asamis kim jukaran kumta kiwi kim jukaran kumta handre ki le de ki kam hang ni pat an ni kejing pertas la ka bahar harukom handre kam don pat ka weiru kanuksa bakin le ban pen i kanuksa ba na ka banta kajat benrio lejong ngin le kumno ngin thawlat kumno ban ngin thaw ki an ki ban te song hang ni na ka banta kajat benrio lejong kumno handre omdon kadon betang kajing keren kadon betang kajing sngotu be kito prabahe kadon betang kajing sngotu prabadon spa hendrai na kadanta baria onom don jingtip deina kata-kata bangan soong ipi ki barit baria ki beduk ki bejincar ki babla nai ai ngap shu ya kinia nang ang jongno bayalam baklay nga pi tang kijing yeki ban man kapur kamut layap jahi mangama pi laya dulat dulti hi mangama pi namar mentoy siapa mentoy du siapa du badu jadi nak takadaw ba kasaja kawan hi hakane kejaka kadai kejing le ladi di menta kumbaja kanika naka kitab cung ujok bala tho nakal nong kabat nyau ti to ngin puli ya ka ba ka kitab ujok nakal nong kabat nyau kadukot benongkong hadu arpuei kaya thu yangi bat balei ba kani kijing tho ka tho kumta tungin ya perkhat tungin ya puson halor jong kani kijing tho Hato ubri im kum unong trai khalasi hakane ke perthai hato kisngi jong u kim long tang kum ki jong unong belasngi kum umrau uba angnut ya kajakari tengen bat kum unong bela uba khmi lenti yala ya kabainong kum taru lamang yanga ki benai ki basuda bat la ai benta ki miet ki batang kajing kordit habang athia nga ong lano ngan sakhi handrei kamiet kamkut shu nga sa klem yu thia haban da chai ya kado jonga la sop da ki ksan bat kaprum kasni do karben than nangta kapedang biang kisngi jonga ki khamstep ban ya kathang thari jong unong thanjan ban kikut klem jingkermen tukan mau ablei ba kajing im jonga kalong kum kajen haw ka khmat jonga kan om yu i jingkemen shu ka khmat ka bayu i yanga manta kan om yu pet shu yanga ki khmat jonga kinwat ban pet yanga Henry ngamdon shu kumba ulungat bat uja kumtaru uta ubalik hiar syasiol wan kiu shu wan phai shu sayeng lajong lemne kajaka jung u kan itu
kan itu syu yu namar kata ngan omset yala kacentur ngan keren ha kajing kordit kemensiam ngan knyum ha kajing thang kadonut hatu ngalong kaduriau ni umrat duriau ba mebu nong aphira yanga habang ong kajing thia jonga kan sapentingan yanga kapalong jonga kan sapenjam ya kajing pang jonga me penting penban yanga da kijing pho sniu bat me penserkhai yanga da kijing yu iken sya hadu ba menta nga kham sngoba ban saksya bat ban yapno ban ya ka ban jenjar kumni ngalangya bandang im ngam tresyu ban imslam to i yanga marwei naba kisngi jonga kilong tang kajenhaw ubri ulong uei ba me da khen kor hadu ya u kata bat ba me da kan maw ya u ba me wan jingo ya u man ka step bat ba me tunju ya u man ka khaliman slam sakat no ba men om pechu yanga bat ba men om yu i bat ba men ino yanga men ino marwei yanga bangan yo ngut ya ka karkha la jong slam sakat no ba men om pechu yanga bat ba men om ino marwei yanga bangan om yo ngut ya ka karkha la jong lada ngalale pam ayu ngalale yami me unong pet thu yakibriu balei me la theo karpang yanga balei ngan long ka jingkit yami balei memap ya ki jingle palat jonga bat memweng no ya ka jing bom hok jonga naba manta ngan sathia luton ha ka khandeu menwat yanga hanrei ngan om don shu kani kajutang jong ublei kani kaktien jong ublei asngongu yu ublei ti mentana ka dekot ke bapra pak na kitab jong job kamon ublei kam jukala nangta ubildan ubana shua ula juba sakatno phinyai ong yakini ki eki bat kiktien jong phi kin long kum kal erba hatu ublei upan kala khongpong yakarai ne hatu badon bortam upan kala yakahong lada ki khun jong phi kila le pa persya ya u ma u ula i no yaki ha kabor jong kakam boman jong ki lada phinwat ya ublei bat phin karpat ya ubadon bortam lada philong ubakhut bat ubahok da sisya unki kan mau ya phi bat un penki imbyang ya ka yeng ka sam jong phi kumbadawa ka hok jong phi kayo kakot jong phi kaba menor kamlong ei habayen ujor bat ka jing pahu ba un sa ai byang hapi hakali ngakarpat ya phi ya ki juk balale bat haperkhat ayu ki patemen kilasem nabangi long ki badang nin bat ngimtip ei bat kisngi jungi haperthei ki long tang kaserngiu hatu kin om ai jing hikai ye phi kin om ya thu ye phi bat kin om kren ki ktien ki banadu donut la mo ba u papirus unmi haba omdon kti la mo ba ki kha kin ki haba omdon katba kidang sentiu lada ompom no kitlor shua ya ki weipat ki jingthung kumne ken karukom jinglong jong kitu ki baklet ya ublei ka jingkermen jong u rio bom hok kan sapulom ka jingsyania jong u kan pret langkhot langkhai bat ka jingsngo singan jong u lakum ka snur thabawa usia ha ka yeng jong u hanrei kamsyan usiania ha ka yeng jong u hanrei kamsyan ubat yaka hanrei kamne
Uki lemu habadon sengi. Uki lemu habadon sengi bat usai dong keleng kakper. Kitiet jong u kikalany ya katup mau. Usyong hapdeng kimau siang. Lada jenrat ya u na kajaka jong u kane kan len ya u kan ong ngamju yu idu ya pi. Hakmi ula yap terkong harut lenti bat na kendeu ommi da kiweipan. Bat na kendeu nmi da kiweipan. Pej nga ong ublei un om kentaj ya ubrio uba klem to bria. Lemne un ptin yaki lemne un ptin yaki nongle beman. Un sapendap ya pi siktien da ka jing reki kemen bat da ka jing risa ya kirmiang sentur jong pi ya ki ba isi ya pi an penkup da ka jing li eran bat ya ka yeng dara jong kirius niu kan saja lengat kani ka ktien ublei kani ka jutang jong ublei ngasngongu ya ublei ti menta kasngi aba piu I ya kani ka jingpuli na kitab jong job ti tongin long berobor kiba perkhat kiba puson hina ladi ya ki kiba jahi ha ka jing jongi simet omdei ba nga bishar you know omdei ba nga kran you know handrei nga ui ba ka perthai kalong kumta ti ngar nga kran kumta kumba long baja ya ka jing jonga kumtaru nga kran nga pen I ha ka perthai ba kalong kumta ti kan pher ayu yang ti mano kiba yo jingmut bah iya kani ka video junga ti sngap perkhat puson nalade hi simet ti ka baro ngikmi lenti hi ba ublei ka jing suk ublei ka jing I ublei ka jing kmen ublei ka jing lajlut ka man sim ha ka jinget jungi simet undon rangkat ban nga bat pi ha ka jing le ka jing kam ka jungi wa malakasngi ti syani a betang ha ublei hang ta kam sim kan tengen kan pale ti amdon I ban ai handrei tang jing sam banta da ka bang puli khandiat kan sot ya ka ka bangi sngotu ngi haban pensya ya ka bangim sngotu tongin ya perkhat hina ladi da ka long sipho arpho laipho sopho sanpho hadu sis da gispa spa asin ru tongin ya puli ban ngin ya perkhat ya kata kabala tho suki ngin sa sngotu hi ha ka wi kasngi ti deina kata ba kaktien ublei kadai ka ba ajing hi yang ai pi bro kaktien ublei kadai ka ba syongne syongsa hakani ka perthai wal ada nga pi lani ki department jongi bar khat kila yaplu kan ongi pi ka bible te kan ne kan sa hi te deina takadaw ba ki bro ki ba ngasngo bha ngasngo tanan bat nga puli ka bible kamdei ka ba pi kumba pi akran kumba ya kano dano ba ban penblat ka sim jonga handrei kam simla dei kataru ka ba pi kano pi ong pa pi akran nak bentak pisa handrei kam simla dei nak bentak pisa bat lada pi akran nak bentak pisar kam simla dei da pi kran ya ki ba pi kano ru kam simla dei da kata bat balai pe dia ngasngo bahaban puli ka bible kam simla long pat kumta da pi akran nak bentak buram ru kam dei ka buram ju yanga ka dei buram ya ublei hi ada pikirno kumno ru ngan ong ipi kam don jing pher yanga kran kat ba pi ya sngobiet kran kat ba pi sngowi hap hi namar pidon ka hok ban kran kam don jing ta ra handrei ngan ong ipi ba pinnom la pat ban pun ko ngu yanga lani bangan I no ya ka bible pinnom la deina kata kadaw ya ka baro ka ba ublei terkendat hi upenya nganget ban ngasuhun be hakamon ko jungu ti nganget ba mata kami pi nang sui wan tre wan kata pi syong ti pi apet lani don ki ta lang mobile mo ba yu no ti mata kami ya ka ba ka jing puli ka batai
tu ngini perkat ni puson tu ai ba ubli terkanrat undor rangkat ban nga bat phi ki jing le ki jing kam jungi ki jing tre jing ta kemaman lang kasingi tu ai ba ubli hi untep khambha yangi un ai ngi ki ko jing khia ki jing i ki jing tli iwe pe iwe khnang ba ngindon ha ki jing sup ki jing kemen ha ni perthai namar ba ki baro ki syong hi ha ki jing penia ki jing ubli ya ki jing le jubor jong ubrio ubli pen kelah kangpong jadi nak kata kadau bai ki baro ki ba ki brio ki perkhat ki sngau start ki sngau tip lut ki baro khoj ngan ong i phi lada phi le kumta na la die hi na ka jing le jubor ka jong phi ngan ublei pat un sopan jada kangpong pat ye ki bakum kita ki jat brio pen kelah da kangpong pat jadi nak kata kadau ka ktien jong ublei kadi ka ba ajing im yangi ka bible kadi ka ba ajing im yangi ni di man sungguh tu ya namar beli ngimtip ya lah dia kai ke menjala syal sisni handai ladangi pulia ya ka kaman sim ka tengan kepale na sungguh tu bayal dia kalong kunta de na kata kata ngasu ajing mut ya piru bar khoj bapet bahai kani ke youtube channel janga to syan ya ta hoblei khnang ba kaman sim jong pi kan tengan kepale ti tang kini kentian ko blei siboni pi bro kami usuk kan